Haka arpa tarik unai wing arja arpo ka ilaka sobar bat ke ilaka nonggiri kila pelong ya ka sustainable awareness program haka peladon ru ke jing penkui pensuba ya ka ni kawa ka badai ka jaka jengok kai ka ba itanan. Haka ba manus nam ke pelong ya kini ki program haka ban ru ya ke jing ki clear ban penkui ban pensuba ban pek ngor halo ka ni ka ba ka miat ka bit ka biang jong ka ni ka jaka. Ba ke pelong ru ka fishing competition nrai menta usnam na ka daw ke jing don no jong uniu kenyang jingpang covid kat kandai la pensange no shua kani ka wa rau kala kring shisha ya kinong wan jing kai perthai lingba ke jing nat ke jing king bar kum juru ke jing don ki dok kha kani kala pensot nat ya kinong wan jing kai bar kum juru ya kinong wan khwa sha kani ke jaka kini ki artli ki ilaka sok bar bat ilaka nongjuri kila pelong ya ka sustainable awareness program ka jing temu jong kani ka program kalong ban kentiu shu ya ka tourism ha kani ke jaka. Na kalian ka joint committee jong ki artli ki laka lemba ki no alam ki jong ki kila kerpat jor ya ki nong wan jengok kai bakin long ki belek khuj bakin subret ya ki plastik ni ki ki ba penjabo ya ka mariang ndre ki de ben bread ha ka jaka ha ka ba ki ni ki artli ki laka kila bu bat kila pen ben kerpat ya ki nong wan kai kan ko wa bakin long ki belek khuj bakim dai ban bread kumar ya ki bitol ni ki plastik ndre kin bread ya ki jaka balapen baik daki atli ki ilaka sobar pat ilaka nanggiri tedai dia akan dengan dau ba menta kestem ka dai ka pali jong ka ilaka sobar ban pelong ini kwai competition lai menta ka ski namar ba kanika COVID-19 la kata apa ka state ki jongi isa pelong no ya kenika linen project pediang sengba ya kongsan jongi MLA badan rom jongi ba lajit sendram indai MLA jong ka ar hundu sila konsesi bat ki perlok jongi ke badan lang hak ni kapor ban pensngai ngi kum ka join komti jong ka ar ilaka kum chip kes haka ni kasngi lai don ringkat uba ban ker khak ngor ukai tol jong kejela haka baulo rai sutanat siap hang ka wa rau ka jingkhuj bat kumnu ban sumar yaka ka tourism ka industry ai ka majang ya ki brio jongi kum joshani shakhan jongpi lom jingker ku sobar nong chri jaka chwakai ka ba ipu jinggon ka jingking la nang kring shu shu oh ho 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 ya yen ya le kai sha wa reu no respot wa reu no respot dai ban sumar penne yaki kani kalong kalat lenti ban ti wadong katan jongi jaka chokai kaba ipu jingdon ka jingking la nang kring shoshu ho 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 ya kani ka jaka jengok kai perthai la sedang mentala asnami ai baka jingdon kani ka jaka kala kentiu shisha ya ka yo ka kot haka than hi baro ka wei haka ni kasngi la pelong ya ka meeting ka belengkot haka bala yo ru ya ki jingkran na kinong alam jong artli kilaka la yo ru ya ki jingkran na upersen jong ka North East India Tourism Confederation ba ban lambla Tour operators section baru North East bagi hoteliers bat berkat stakeholders jong tourism jong North East India di Pratlink State bat kunjur kum presiden jong tour operators jong section Meghalaya ni ai ga jing kublai kitbok kit yang nam takani program bat am ngiyo dembok badan lang ni i MLA berburam jong kani ka konstituensi ibang itu atau ni or bat kunjur ya kini ki ar ilaka
kibade ki ilaka ki ba ni jusro mesyuaru ndai ngimpoi perkhat ba ki dan kum kini ki ki laban kum kani ka program ki laban kondok ni ka jaka kam tam ni bon almut ki sardar bat ya baro khat ki ba dan ni ka dayas ki ba song ni ni ka san ba nga yo ka tagajing khat subha kan ni ka tari ba sam mai ongwan khanang nam ta kani ka program kadai ka awareness program nang wanta sustainable tourism te kamu sutu mga mata kani kerja ni kani kerja sedang ikut tourism mata lakmu arsnem kani kerja dia kani kerja mata arsnem dari jalan kat mata arsnem kedon kani pandemik kalau tuntut menjat kalau kok nak kam cuma kai protection ni thai dan rei ka topik boy ai kalau sustainable tourism kebangi nak bahan nomor beli bah dada ka tourism kamene te kamot ki wa pile ru wa pisdang kilong le no ka World Tourism Council ka ang no ka United Nations World Tourism Council ka ang ba tourism cannot be sustainable kamo kanung ne ka tourism lada kam benefit ya ki local communities kamo ya ki no ki nong sok snong jong ki jaka ka ba pinya ka tourism te gini ki berkat bangi peluang ini bahkan ke por kalau kejukuman dan hang ban ai hinjak kimat kongsan halor kani ka topik balamu ya bat kumjuru nam ta ki berkat ki ba ko am PTP kumnu ka tukka ka tourism ka ya hakani ka state jungi la i ba tourism ka ya ba hamantal kanonis nam ba kadai ka ta ka state ka bang ui ba na berkat ki not eastern state ka kiu Ladan ru ke jing batai ba ke jing hikai na kalian ka police department Bakitu ki bawan jingok ka syak ni jaka lada ki hap ha kumnu banyada yaki kumnu banyarap yaki bat bansai yaki syabar. Da kino ki lat jingada khnang ban yo bansai u brio na po u balangam jilop ha po khnang ba utu bayarap bat utu balangam kinum mensaw. Te indang la sei pat chapo karing kau la tan yu ha po ring kau. Te ngi ben pek suai ka jaka. Ka jaka kalong ba kumnu ban pensong yu tau brio khnang ban man pek u lada udang long u ka kamet kadang sai tang tai ne u lam sau jor ne ula kum ka ju ka ba ula ka rumah kamet ka jing le kut ka dei ka wei Badon kam hati hapertai Henry Bonsen ya letam ya lelat Ya berjat ya la isat met hikan Kakut kasubah Dei kabalkan kam shisha Ni dei bansang shwana lade Wat le si le torti bakin roy pri Markut kiyeng lajong Irut kikar kina lagi kerpong Sumarkut tasnom katau Wat penjak dewa penterju terjauh La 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 Ngidai ban le kuit le subah La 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 Ngidai ban le kuit le subah Takas ngihi kedai kabala penbet kabala penbiang da ka joint committee ha ka ba ngamla banda ai khublai kerpang yau sekretari jongi kata kamud uskiti jong aril ilaka bobat ya kene ka joint committee tari ba san boklang kharsiing kakam jongi ka hadu kan ne ngila ba penbiang kedai da ka jingtra stom jong sekretari tenaklang jong ngayang ne ba ai khublai kerpang ru ya sekretari wala ba penbiang ya ki jing don kam kabangi kat kane ngimpoi perkat banla ban penbiang te to abangi phai pade ha kaliang jong kane ka joint committee hi kadai da kawai ka sur ba da kawai ka jingmut katai kalong kabaning kong kadai ka jing ya dei bat ka jing i lane bat ka jing ya ju jan jong ka ari laka ka ba pen i kane ka jing don kane ka joint committee ka padi ya ka jing ya dei lok
jong ke ilaka nojri bat ka ilaka soba ne ke program jungi menta om tang bangi ya keren ye song ne re ki ilaka ru ki mamarjan lese kidon ki ilaka ki hima kide bandan kata ke jing ya i perlok lese ngakar pat bekir kindan kini ke joint committee kama pun i ba prabri ha persei ngimde banya sun ngimde banya bisni te susu kene ke joint committee jungi ngisai pelong manus nem kata kamut ngisai pelong da ke fishing competition hakaba hak menta kas nem kadai ke jongki ilaka sobar lasum sem kadai ka jongki ilaka nojri te hakine ki saus nem ngilaju pelong ye kene ke joint committee hakaba ngisai pelong ye kene ke fishing competition kabang ilaju sim benta sir hemlang da baro ar ilaka tendai menta pos nem nakadau jong kene ka covid-19 pandemik nginem la ban pelong ye kata kalian jongka ke komiti jongka joint komiti ilaka nojri sobar ipriang sobha ipi hagni ke janmit pan i kemil tiru ya aru ngi kapor ke bekulun ipi ayu bapiran banong ban pensau ban penpau mat ngi kapor hamba jadi keji keduk lang jengi hagni ke sengi kanlang kejeng mentoy la kamta jongi iwe puwe padon hagni kapor barbadang ilami lang ni ini yor ban ra ke kubur kijing hikai kibangil ayo bat kibangil sayo na piru kumunong mi kamat la kamtaban kentiu seprang ya kini keturism hagani ketika Hakani ke sengi layo ru katokan ni kijing keren na kongsan jong kani ke program ba balaji sendram ubalong UMLA jong Kashila constituency ngai kublai ya Sardar Nongjri acting Sardar jong ka Sobar Laka Warkumju uporo ya ke komiti jokani ke art teli ki elaka kile khot khanang mata asngi habadai ba kane ke program kabarina kaliang joko tourism pada cleaning drive ngadam simpuar bunsin dawan hegi jelang kumne Syekh Khaddu bet ki chief guest ro meneng ali laklan baro nga perkhat kan sekali dah de kila batal de mungkin baro syahmat te tangkat tu kan ni ke bang adan ngan sesukran ngai kuble ru ki perlok ki belawan lang batnga kirang ba ki badan lang hani rensan bat ki baro kinong song senong jong kini ke ar teli ke laka bunsin abang ikran ni tourism ijukan mau baru ki perkhat ta ada bon turis kabur ke jakpo bawan badan dukan UM nak tu dukan badan hotel ematu hotel berkum ta ter kajing don nesi kan ni jengking kelap penjan yakini ki senong ya telilang kumno banra ya development kumno ya so jumalang kawai kisnam ki ya mentala arlai snam hi baka keu ka kinong wan jogo ka partai hakan ka than jongi komentani la batai iba balambla baka rule tourism class ang keu hakini ki snong ki than jongi menswa bawan ki turis ki wantang hamo kodok ni phaino katar masyaram ngi longkumta podang khana ngi wantang hanthie lang tu sandor ladep likiono menta kadang migisnam lembaga social media ke teknologi kumno kila promote igi strong ki thau ki jongi abadi kan yang tourism ngi perkhat abang ngi promote de kanu ka snong ke area ngi ko bakatu ka snong kanne ha kanong rem ka jongki hakuma kumno ngi laban kring mentang idan kini giling idan kini giten idan kini jengking hani berkum jo ter larang iko banyak penne ya kan dengan nongrem ya tres tomlang kumnu penne ya kan dengan nongrem nor mental dari sing la sna kini ter iko ba unang wan na wini jaka oni bakane ka strong kalau kumta mentang la promote bakane ka jaka kalong rural kalong adventurous ngila banyak kai gistong kiba mentang ayat kai gistong kiba sumi building RCC yakmat te ka do no kata ka
kajing kwa jung pat ba u nongwan jong kai u bokwa wan ya u ya ki cloud betak u ya ini ki krem u ya terter kawa mentanang ni sumut layat khmat mi na wi building khmat te ka pendu no ya kajing terang ese jung ku bon jong kai maki kwa ban em ki kwa ban i kumno ki preparation ki em jasa bar ka wi ka por ni paju persang kan ele segla don katu kan ni kiri jakak la persang kumno bangin la banyak kering ni pajba lese nanggini ki komiti hilang mudur perkhat lem la don lese way na fi baro mo belakwa yele ban promote ke package tourism hakaba ngana fi ne ki perlok hane baro kiele ki promote ka package ba kin alo nadong sadong ubon juga kai unsuk unsuwan bam tia ulet kajing set jing tu boro lapan bet hakini gisong hakaba unu bashe menta open biang nadong sadong hi kadai kani gwe kiri kilenti ki bagi lapan promote yam menai lai kan iba bla habade kan ka safety ka hygiene kadai i menai SI jungi panong trau lapatai kajilong safe teng dawan hakini jaka jungi kawa bon sen sedan kino jingja wasusi teh bade bakan ni snong ro ngasu kerpat fi lesi fi don kino ki phalem ka training jaki khanang bag depla lesi don kino ki jingja wasusi don bangam no kono ladon u nong ki kinong pet nakan ni snong kila nang kila tibet ha kano kaliang banlet benjingi no bayarap kino ki susi katakan bahaya sibon narangi promote kanya ro pel lang ba kumno kinong song hang ne kinyo lang kem lang kasalang kapasok tengteng uban uturus nabar kiwan kijat haki jing song shet lese sidan hiki por masusi tina kalyang kitrash nong mo ele banya pel lang kumno ban sumar lang ele de nebat yakini kinong wan joko kay nabar sakawero pet bakas nong ngajong pi kalau kamu kuat kan ni kay jing tanat kihima kilaka mentari wan gibrio kilegi penjobo ya kasong atau unsin kam jing tanat hi marteng ngeli chastong kiwengi penjobo ngeli phaino katno gi strastong susi tila kaliang nakasnong ngeli apan kring pen strict hakani kaliang kanang badag wan kiwe kibrio kin iba kani kasang kabakhot kistunat banyawan man kapor kilet keleng kiya thu khana o satharia te kastunat bali jakan wa jaka wakhot kajaka kabasingan kajaka bamdani edalet titang kita ikan ten